Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Telada pikwa ban kentiu yangi gi samla pide ban penbiang ka scholarship ro wajibam sap ya ka scholarship ya ka baibam jongi ki samla lada kan ka sarkar MDA ka le sile kumne kan troin bet kan sajak kerteng sendon hau arjar arfra ka sarkar ka dai ban perkhabha kamde ban le kai ya kalau jungi ki samla nomor lada ka sarkar ka penbiang ka education jungi ki samla ka pamut ka jela kan kiu hajaka baka jela mekhlaya kan poi sa traidu ka pule puthi ka jenang jing start nrei lada ka sarkar mekhlaya kam bamsap ka rabhai ki samla kumta ka jela mekhlaya kan long ka jela ka bakiu haka education tangga scholarship ru hadu menta kan ka sarkar MDA kampat pha ya ka scholarship nadu mencam senam arjar arsan kampat pha ya ka second installment nane ya ka second credit nomor ka haban sen mo kadang sen bisa tang season ru sen e katno sen kai khendiet telada pikwa ban kentiu yangi gi samla pide ban penbiang ka scholarship ro wajibam sap ya ka scholarship ya ka baibam jongi ki samla ka scholarship na du macam senam arjar san hadu menta kan ka sarkar MDA ka klem 4% kan 4% full haka fast credit kasen kaitan khendiet te hajaka ba pensen khendiet kum to te ka bhaban naisen sen be sen lada phimon sen tel lada kan ka sarkar MDA ka le sile kumne kan troin bet kan sa jak kerteng sendon hau arjar arfra dara mangi kipat bang ni start em ngireban boykot sendon ya kini kinong elam kiba persniudur ya ka jela ka jungi